Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haka santri kubana jillio arajar arpuway ka kinhon ki samla ya ka balatip kum ka Young Minds kala the sembai dok kha bat thung ding ru ha ka wa umlo ka badan haka snong nong trau rengkat bat ka umlo River Protection Committee ka badai ka committee ka bapet perman bat ban penek pensa ya ki do haka ne ka wa nang roi nang pa nang ke nang tam jom dia sia la pelong ru ya ka jing thung ding bala ya sim benta de ki khot bat ki nong kit kam Bandrakhe na benta kane ka World Environment Day kane kasngi kaldai kasngi kalong kum kasngi ka awareness na benta jongi iwai paiwai bakumno ngi dai ban penek pensa ya ka mai mariang ka jongi amdai ka bangiwan hangne bangin syu le yakino kino ki kam ki bangin syu the sambai dok kha lane kumno bangin plan yaki ding kisik bentung hendrai ngidon kamro ka jingi trelang rengkat bat kinong snong jong karib hoi ki jongi bat kumju yangi ki para member ki bayadon hangne bangin ya pej bangin yo ilem ya ki jing jong kamar yang ke jongi nyo i ba menta lengba ke jing don jong ki factory ki industries ka tak habubun ki liang ya ka kot ka khia ki mi i kini ki jing pang ki baharukom kum ki dengi nang ta ki malaria ki bakta sisa ya ka kot ka khia ke jongi kumta kane kasngi kalong kasngi ka bakerpang na kumta jonga bat jongpi bakumno bangin lek kuj ya kamay mariang ka jongi dai bangin lek kuj tang hagiwa henry wat hagi yung gisem ki jongi ru ngidai banlong ki balak ban sumar belong ban lek kuj ban penek pensa ya giding kenang bangin yo ya kaler kumbangi tip menta ka oksigen ru kaduna hagi jing yu i jongi menta ka sarkar jongi kadang ya fight ya une covid-19 wat igi oksigen ngidang kit menta ban yo ya kata gajing coach ya ki nongpang henry lengba gajing simti ke jongi ya kane lese hoj nimla ban le hadu kata nakal yang jongi ke grup Young Minds henry lengba ikam ibarit jongi lese suki wat ki kiwai ki para samla kin yesnok tilang kum hakane ke kam ban penek pensa ya kame mariang ke jongi pangiyo jing tip bakane kawa kalau don ke protection committee ke jongka kabala yaj mentala kumba khatsan snem lane spose nem ayai tengin nagal yang jongi ngis ngotenat bagi don kiri orang ba ki basim khia halor jong kane kawa kumno ban penek pensa ya kane kawa ya ki dok penat ya ki dok kha ki dok penat apok kane kawa kumta nagal yang ki jongi idang kentu susu ya ki wei ru kiwa ki bodon hapok karib hoi bi ke jongi ba kinyo bikin ya sim lem ya kenuksa lengba jong kane ke komiti pej mentang ngilak ban yu ki dok kha hang ne ki babam karno gajing skau tenat jungi habang iu i ki dok kha kat ba kiwai kiwa ngiu i ba kimdon syuk ki dok kha wat pemban ong menta kasni kadai lese mo kasni ka ba kadai ke World Environment ban kumno bangin yo ya kata ka healthy environment ngim yo ya kata ka healthy environment namar ba belai bun kamtam kum hagine gisngi bolong gisngi kerpang hakabang idai ban penek pensa lane ban penkhoj ya kamariang ngilai dakaba ra banle ya ki kam kiba jabok hapok kirut wa kumta terter tengim kwa banlong kumta ngakentu ya ki para samla lengba kane ka Young Minds group ke jongi ba kiweiru ki para samla ki de ban yesim tilam ki de ban ya yesim khialam ya ka kam hapok ka ribhoi bi ke jongi nang bangin la ban penek ban pensa ya ki dok kha ya ki dok penat ki bodon hakiwa ki jongi
Ba ya kan ni kawa umlo protection committee nadu usnem ar hajar ngilaya du sia du diam rengkat bat ki riurang ba jong kan dong. Jong kan ka khan. Namar ka jing pen julor pathar palat jong kibriu ya kan kawa. Nakaliang jong kiri orang ba jong kani ka area jong kani ka khan ringkat bat ka RBYF ngila sim khia kumno ba dai kani ka wa bat da ka jing trailang bat kiri orang ba kibla sim khia ngi kan mau ba one test ba bang kwa hedwar blei weni kiri orang ba la sim khia ya ka bani don benta kani ka kam bat ki kiri orang ba ngilaila ya ka ban pelong ya kani ka wa kumni kumba kalong penpal kijing sungu ya ka fisheries department ru kabala simkhia kabala yoi badon kam ban pene pensa badon kam ban ithu ya kani kawa tak kumbang isu thu menta ba ka fisheries department kala thai khmat kani ka benta barang scam ba lingba ka fisheries department lingba ka sarkar ginla ban penha susu ya kani kijing thmu jong kawa umlo protection committee kijing kentu ya kinong song sinong tiba i kalong ba khamtam mi samla bapin ya budin ya ka ke ba kini kilong suah amut panong kini kiba la seng kibala sna ya kani kawa umlo protection committee bagi samlaru kini ya sim khialang nang ba hinla ban budin pat hinla ban sim benta pat kumno ban yada ya kani kawa kaban long ka jingmen toy na ka benta ka sinong ka thau kalat ai kam ai jamru na ka benta ki samla khem jam ye lingba kani ka kini ki kubor nakip bok keruyang ya kawa umlo protection committee baka nangla ban trei khambanya kadang ngit scam ba upat ba jong kani ka kadang ka hanru unyoi un sukhia bangidon kam ban penne pensa ya kawa umlo kentang ya wai nakip bok keruyang ya ka yong main lingba jong phi ki samla ki badon ka berang don ka bormet ka borpat ki berang don ka bor jabing ban trei ban ta pin yai trei sitom na ka benta ban penbha ya kani ka dong ka khan ka bi ke jongi lingba ki benta ki befer ki ba ki persang ban le nakaliang jong ka wa umlo protection committee ni pengpau ke jing smokeman ya ke jing la kloi jong kini ki sen ki ba hakan ya dong ripoi ke jing yong main no ki bala don ke jing kmu ban don ke mensim ban le ai no benta kani ka wa amlo ke chungi ke bangila sedang ya ka ban perfect nadu snam ar hajar bat nila penskam ya ka haus nam ar hajar iwe da presiden jongka RBYF ba CL musiring ke hagane ke chu ko por kani ka step ko mentangi tempau ke jing sukumen ni jing donlang jong presiden jongka RBF ba CL musiring dei kecing yalam nanti kecungi kecing persian kecungi ini kum perseng bangila ban job ye kenika thma ka bangidon ha kecing ka ba kumno ban persungku yo kwai ba ban pene persa ya kecing don jong ka do do wa ha kenika wa amlo ka ba nitip kerteng kum ba kalong menta ke kenika wa amlo ka laki do kila bun ha ba tinong kwai ki balong kirawon na keleng kita kila hai khmat ba kila yu kini ka wa ba kadan kadok ke bubun ke kila yawan penta ta hagani ka step ko menta ni penpau ke jing sukumen si ka dai ya ka cingdon chong presiden chong ka yongman iba isnei hing long way ni samla rang ba pau khmat hagani ka dong ke chungi ya ka cingla kloi ke chung thi ban wan ra ni sembai do kha iba ban kentiu su ya ka cingdon chung ki do hagani ke ceka ke chungi kena kaliang ke cungi ni priang sungba presiden ni lembat ki membar ke cungi ke don lang kena ke por ke ba nimla ban chair kerteng da ke cing sukumen ni priang ni bat ni terpat ru banang ni sekmat ba kinang a susu ya cing ya trelang ke cungi na ke ke cungi nang bang nang hala susu ban penklain ya kena ka asison ke bangi don kumba ka pau menta kala sedang ban paus ke thai hamtam ke dong riboi ke cungi nem ar hajar pra ar hajar saw hamut banong labang am baklangi don ke cing kun khuj ke ko wa ni la khot ni ta riboi ni kila pun bena pa ba untuk bat ibun snong tiba ni i ke baba CL musiring kum usanglah sama rang ba uba la pau khmat ha ke ni ka dong riboi ke cungi ni kitbok kiryang ba
kecing alam nanti kecing ini ai bagi ni ki nong sim patang ni ke kam hadin bangi ngala song khai hadin ba ngang ngala song khai kum presiden da kecing ai timur kecing fi ba ki wei kinang sim ya ke ni ka bor perkat sembo perkat kum ro ban kene pesa ya ke ni ka do ka ba ni don hang ni ki nagalang kecing fi suan ra anu ini ki tenrai din ya kini ki tenrai din lengba kini ki kubor ke bang kun sngow lada kinong snong ki samla ki kna lung ki lok ki jor ki bi ki chongi la ki bana jan ki bana cingai ki bawan se kini ki caka kin sobha ban sumar ban simlam ga cing sumar kini ki tenrai din bakan long ki cing itenat na benta kini ki caka ka bangila ring la sumar kini ki dokha bakan long ru ki caka pikai ya ki bana ga chongkari bana bar kari ru kila banwan ban pikai ini terfat ki barok lengba ki kubor ka ba nakaliang tu kini kesen ki la ban pon bana pai ba saka percaya hi bro ko we da kin sim lam ni kecing ya sumar lang kini ki ding ki balawan ra bat da kecing permen ba kini ki ding kat kum ko juk ko por bo de bunai ban pung di ni ti ba kini ki ding ko ba pion ra kin im bat ba kini ki do kha ka ban ra kin soroi kin sapar lamba kecing kitbok riang kecing tepu kerdo nakaliang Mana anak tu ke? bang itu ngaruh ya itu Yang Uli terus ngau hal siot kai siot tak boleh. Ini dah sumar mengada. ni we la chung ni ya biang